Baroh u briew ba stad, mano ba lah ban len. La khlem da plie ka lad, kumno un lait ban kren. Kine ki long ki kyntien shong sbai jong u Myllung Soso Tham. Ha kane ka program ruh ngin wanlam sha phi shaphang uwei u samla uba la ïeh noh ïa la ka kam la 11 snem. Bad mynta u la pynjanai ïa lade sha ka sap kaba kyrpang kaba u don. Ka DD Meghalaya lyngba ka program kaba kyrpang na ka bynta ki samla, ngi don hangne ha Nongstoiñ mynta ban pyni sha phi mano une u samla. Ka sap draw jingdraw ka dei kawei ka sap kaba bun na ngi ngi nang, hynrei ñiar pat kiba janai shisha ha ka. Ïa kane ka sap draw jingdraw lane kaba ngi tip kum ka painting, ngi ju ïohi ba ki khynnah, ki samla bad ki rangbah ruh ki ju pyni ïa kane ka sap ha ki rynsan bapher bapher. Uwei na kine ki riewdon sap u dei u samla Banñiawkor Marbaniang, uba na ka shnong Sietlieh kaba ha Nongstoiñ, bad ïa ki jingdraw jong u la lah ban ïohi ha kylleng ki jaka jong ka shnong Nongstoiñ, bad kumjuh ruh ha ki lynti ki syngkien, ha kaba une u samla u ju draw ïa ki jingdraw kiba la ai rong itynnad bha ha ki kali kit jingkit kum ha ki trok bad ha ki kali rit ruh kumjuh. Kawei na kine ki jingdraw kaba pynsah jingkynmaw ïa u ka long ka jingdraw ïa ka dur jong uwei u tyngshop ba pawnam bha jong ka Bollywood. Naduh mynno ba phi la sdang ïa kine ki kam? Naduh ka jingsdang jong nga ba nga la sngewthuh kan ba nga don ïa kane ka sap draw mo. Naduh ba nga dang leit skul hapoh Saint Peter Higher Secondary School, Pyndenrei. Naduh class 3 nga shait leh drawing, leh painting kumtu kan. Hynrei da hadien pat nga ïoh kan ba ngan sdang ngan leh ban trei kum ki, ïa kine ki jait kam kan. Hynrei dei na i ma heh jong i iba la plie ka lad ïa nga ba i don ka dukan mo. Ba i shait wan kan. Ba, oh, i phah wan ïa nga mo. Phah wan ban trei ban ïarap ïa i. Ïarap ïa i. Te, hai por ba khyndiat mo. Nga ïoh ban, ïoh mar ba nga dang leit skul. Te, ha u snem 2003 nga sdang ban leit trei bad u tang ha ki part time, tang por ba nga ïoh shuti bad ynda nga la wan skul tu. 2003, phi la shong klas aïu te ki por? Nga 2003 nga la shong klas 3. Ni naduh klas 3 la leit klas 3. Part time job tu. Naduh dang khynnah. Ma nga shait kyrshan hi ïa lade ruh mo. Ban leit skul, ban thied kot ni nga shait ïoh ni ma heh mo. Dei lyngba ka jingleit ïarap nga ïa i kan. Ba i kyrshan skul ïa nga. Dang. Naduh mynno ba phi sngewthuh ba phi lap mo ba phi don ïa kane ka sap? Kane ka sap te nga sngewthuh hi naduh ba dang khynnah mo. Dang khynnah. Naduh ba dang khynnah hi nga sngewthuh ba nga don ïa kane ka sap kan. Hynrei ka jingsngewthuh pat ha kane ka line jong ka painting, ka sketch, ka carving, ka dei beit ba ynda nga la dep matric mo, dep class 10. Nalor kata ruh, nga sngewthuh ïa lade ka dei beit ba naduh ba la trei bad i ma heh, haitu ka por ka la ïaid ka por em. Kat nang slem, kat nang ïaid ki por, nga sngewthuh te. Ba ka don te ka jingsngewtynnat ha nga, ka la long beit kum, ka la long beit ka dei beit ka hobby te jong nga. Kam dei re mo ba nga leit bylla, ka la long beit ba nga sngewtynnat naduh dang khynnah mo. Ma ka dei ka kam ba nga sngewtynnat te. Te nga ïaid, nga ïaid kan, nga ïaid beit ke ban leit trei tu, te nga sngewthuh ha kata hi. Ka thing ba nga sngewthuh kan. Te phi la ju leit shim bynta ha ki rynsan bapher bapher kumto? Hooid, nga la leit. Kumba ki ei. Ka jingsdang ba ngan leit shim bynta jong nga te ka dei beit mynshuwa por ba dang khynnah. Por ba nga dang leit skul Saint Peter. Te nga ïoh ïa ka ban ngan ïa shim rynsan mo, ha ba ki rakhe disaster management mo. Ha u snem 2004 to. Te nga ïoh kane kaba ngan leit shim bynta. Kan dei tang hata hi, tang kata hi ka snem ba nga leit por ba dang khynnah kan. Hynrei hadien pat ngam ju leit shuh. Nga la long beit kumne kan ba ong beit namar ba ka dei beit ba nga trei ba ngan ïoh bainong mo, ban ïoh, ban pyndap ïa lade, ban pyndap ïa ki jingdonkam mo. Te ka daw nga, ka long beit ba nga da leit, da nga leit competition nga kheiñ beit ba ngam ïoh ngam jop te nga. Phi kheiñ kumta. Mo, nga long duh jingkyrmen kan. Jingkyrmen. Nga ngam ju leit. Hynrei hadien pat, 2024. Oh, 2023. 23 nga sdang ban shim bynta competition por ba dap snem, dap 25 snem jong ka seng samla hapoh shnong. Te nga ïaleh kan, nga leh competition. Nga ïoh first division mo hapoh shnong. Te nangta kan, na ka shnong hapoh 2004 ki pynlong kan, ki pynlong competition painting na bynta jong kine ki youth, jong ka youth exchange program mo, ba pynïaid da ka DSO. Te nga ïoh kan ïa kaba ngan shim bynta. Ba ka la phah da ka seng samla shnong kan. Ma ba ha ka youth exchange program ka dei beit ba phah beit ïa ki khynnah skul bad ki kynja club tu kan. Te nga ngam leit skul shuh. Te nga leit lyngba ka seng samla shnong kan. Ngan leit competition. Te nga jong ka district kan, jong ka Nongstoiñ, jong ka West Khasi Hills. Te nga ïoh first, te ki select ïa nga kan ba ngan leit compete sa ha state level kan. Ba ngi ïakynduh bad Garo, bad Jaintia, bad Ri Bhoi, bad East mo. Te ha katu ruh nga ïoh kan, nga ïoh second. Ba nga represent ka district kan. District. Te nangtu nga shah select biang kan ban leit leh, ïaleh competition pat sa sha Agartala, Tripura mo. Te nga leit ba kham heh, nga la sdang paw mo. Nga leit leh sha Agartala. Te to ka don mo ka jingjop, don ka jingrang. Hynrei ngam don re kata mynsiem ïa mynta ba nga la sngewthuh ba nga la kham heh mo. Kam don shuh te katu ka mynsiem ba ong, nga la rem, ngam long sngewtynnat shuh te. Hynrei mynta nga la don da kawei pat ka mynsiem, da nga rem ruh ka don ha ngi mo ka jingjop ka jingrem. Te mynta hi. Ha kane ka jingïaid lynti jong ka jingtrei jong phi, kiei ki jingeh ba phi mad? Ha ka jingïaid lynti jong nga te ki bun mo ki jingeh ba ngi ïakynduh. Nalor ba shu ong noh naduh ngin sdang shuwa na i barit mo. Ka dei beit na kine ki art supply mo. Mar hapoh Nongstoiñ kim don re. Kim don re. Duna te. Kim duna. Ka daw. Kata ruh ka dei kawei jingeh na bynta jong ngi mo ki artist. Tang ban wad canvas ruh ngim ïoh re. Tang ban wad pencil ruh ngim ïoh. Ba dei beit pencil jong ki. Jong ba ngin ban draw jingdraw kan. Ngim ïoh re. Te kita kan ki jingeh bad kawei ka jingeh ha ka jingim jong nga te ka dei beit ba ngi ka dei hi ka jingduk mo. Kaba ban ïa ngi hynrei ka dei beit wat la ngi duk ma kane haba ngi don ka mynsiem ngi thrang ka pli kan ka lad ma dei beit lyngba ka jingtrei shitom. Ka dei. La ju don mano mano ban ai mynsiem ïa phi ban ïa teng ïa kane ka kam? Ne la ju don ne ka por ba phi thmu ban sangeh noh mo? Em, ka don hi, ba ki don hi kiba ai mynsiem naduh na ïing na sem ruh mo, ki support ïa nga, ki ai mynsiem naduh na shnong na thaw ruh. Ki ai mynsiem mo ba ngan ïaid beit ïa kane ka kam. Ki ïohi ba kane ka sap kaba nga don mo. Ki ju ai mynsiem, ki ju btin lynti ïa nga mo ba ngan ïaid. Hashwa ba une u samla un sdang ïa kane ka kam draw jong u, u ju trei bad la u mama ha kawei ka dukan die tiar kali, ha kaba u ju thoh hi da la ki kti ïa ki number plate bad ruh ïa ki jingthoh bapher bapher ha ki kali. Hynrei ynda haba la sdang wan ki machine ban trei ïa ki kam, kane ka la pynlong ïa u ban pyrkhat pat da kumwei. Kaba pynlong ïa nga ba ngan peit noh da kawei ka kam en, ka dei beit ba nga naduh ba mih machine mo. Naduh ba mih machine, da ka long duh mynsiem noh kan ïa nga. Ka long duh mynsiem noh, nga long da nga trei biang ha katu ka kam em, ka dei beit ba baroh ki ïa lah lut tah. Ban trei da ka machine mo. Te ka daw nga sdang noh da kawei kan ka kam. Nga sdang noh da ka painting ban leh, ban draw ki truck, ban draw ki kali pick up, ki ïing. Da kan. Hapoh kamra ïing tu long ki character, hapoh school tu, ki mural tu, naduh kata kan hapoh nga sdang noh mo. Te Bah Ban, haei haei ki jaka kiba phi la ju leit draw? Ki jaka ba nga la shait draw kum ki mural, ka dei hangne hapoh shnong. Ba ki sponsor ka seng samla mo ïa nga ba ngan leh. Tang ba ngan promote ïa lade. Promote ïa lade, pynithuh. Ban pynithuh hapoh ka district ba nga don mo kata ka sap. Ta plus kane hapoh Rural Bank mo. Por ba shane sha Nongstoiñ. Hai, hangne Nongstoiñ, hashwa ban Christmas nga draw mo. Ba nga wish, ba ngam lah te ba ngan wish Christmas ïa baroh mo. Dei lyngba ka jingdraw jong nga mo, nga wish Christmas ïa ka Nongstoiñ hi baroh kawei mo. Te plus hapoh JNV school no, hatei Nongpyndeng. Hato ruh hi nga la draw ka mural. Kaba ka jingjrong ruh ka la jrong hi, la don kumba 50 meter em tu. Sa kawei ka jingdraw kumtu phi shah shim por katno trai, katno kynta em? Shong ha ki jait jingdraw. Ma ki jingdraw ki don hala hala ki jait mo jingdraw. Ban draw da dei ba ngi draw realistic ka mut ka shim por mo. Dei ba ngin draw tang ban long simple mo. Ka mut ka kham shim duna ka por. Kam long re ba lada ngi shim, ngin draw realistic te ka shim por. Bam por ba. Ai, ka bam por. Shu buh da shu draw kum tang i dur briew mo iwei. Da kumne, rai tang shin ïa kumne, shi tang da, shi por kan. Da ngi draw simple beit. Da ngi leh painting ka shim por. Ba 4 kynta, 5 kynta ei mo. Dang shim por. Hynrei da ngi leh sketch pat ka kham kloi. Da ngi leh sketch. Tang ba da ngi leh sketch ruh ngi da leh, da ngi leh detail ba em, kan shim por beit. Kajuh ka portrait ruh kine ki dur briew kan. Da ngi leh detail ba em, ka shim por. Kan shim por beit. Ka shong ha ka jingleh detail jong ngi. Da ngi leh detail em kan shim por haduh da ki taïew, da ki bnai ruh. Ha kaba ïadei pat bad ki jingdraw ha ki, kum ha ki truck, ha ki pick up ïa kumto. Haei haei phi la ju draw? Itu te la bun, naduh ba nga la sangeh ban trei bad i Maheh nga la shait draw kylleng kylleng mo, ne poh, ne poh area Nongstoiñ mo. La bun. Tang ba kim long lasting re kan gitu, kim don re, namar tang after 1 year ki la change. Kim don re en ba phin ïohi re. Namar ba ki la pynthymmai, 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 pynthymmai. Nai. Te ka daw man la ka tlang mo. Man la u tlang sien ba ki la mut ban khreh leit khlaw ne leit bylla, ki trok ki la pynthymmai, ki la siat rong, nga la pynsiat rong, la pyndraw. Ai dang ba ki la ai. Ngi la draw beit renew shi renew man la ka snem kan. Ki bun trok hangne Nongstoiñ. Kaba main kaba nga shait, kaba shait nga shait ïoh bha kan, shait ïoh bylla bha na kaba draw trok kumtu kan, ka dei hapoh Sohpian jong uwei u khun pyrsa jong i, jong i kthaw jong maheh jong i. Te shait ai kam bad phi barabor. Ba shait ai kam bad nga shait barabor kan, nga shait leit bad nga shait trei bad u. Te da ba ïadei bad kiba leh detail pat, ba kham shim por pat, ba kham rem kan. Long kum kane ka bike mo. Ba leh kine ki dei graphic mo, ba nga shu siat. Ba nga shu siat da airbrush. Te ka la kham shim ka dor, ka la kham rem kan. Ba ngi la kane tang, kane ka bike tang ban siat rong la ka la shim por da ki taïew te mo. Te ka daw ym dei shuh ba nga trei tang da ki sngi, la trei taïew mo. La ar lai taïew la trei. Te ka daw ka la kham rem kan. Complete kan, naduh pynhap engine, naduh ban siat ki chassis, siat rong, ban siat ki tangki, nangta pat sa leh sa ki graphic, hap sdang shuwa ban ot ki shuwa ki stencil. Kine ngi hap ot shuwa ki stencil, ngi sa siat. Te ynda la dep siat, ngi polish, ngi ai biang sa ka clear coat kan. Te ka shim por haduh da ki taïew, da ki bnai kan. Ban leh kine te ki dor, ka dor ba nga ïoh pat. Keiñ beit tang ïa ka bai trei te ha ki 10,000, 15,000 into trei. Shu buh ka bike kumne. La bun kiba ju wan ban phah ne ïa ki bike kumne ha phi? Pat bun ra, dang tang kane hi ka bike. Kaba nga leh graphic kan, full with body kan. Naduh ki rims, naduh ki complete bike. Te ngeit skhem ba lyngba kane ka, mo, kane ka program ba ngi pyni sha ki paidbah mynta ka sngi mo. Ngeit skhem ba kin don kiba ïohi mo, ban ïohi kane ka bike ba phi la shna kumne, la ot shong kumne mo. Te lehse ki don ai rong. Ai rong. Lehse kin don kiba, kiban sa phone ïa phi mo. Ban donkam ban phah shna kine. Te kane ka kam draw jingdraw jong phi mo, ka dei tang na ka daw ba phi sngewtynnat hi na lade ne phi la shim ïa ka kum ka kam mo, kum ka lad ban kamai sha kpoh ïa phi ne? Ha nga ka don ar tylli, ka don bad ka jingsngewtynnat ruh ka dei. Bad haba ïadei bad ka jingïoh na kane ba nga draw dur ka mut ka la long ba ka la dei te, ka la dei ka career jong nga te ba nga la im jakpoh beit na kane ban bylla ban ïoh, nga la im ban pyndap ha ïing hapdeng ki jingjynjar ha ïing ha sem mo. Nga la lah kan ban pyndap ha ïing na bynta i mei, na bynta ki men, o ki para. Mo ban pyndap ha ïing naduh ba ngim lah khlad i pa lei. Nga hap pyndap. Nga kham jynjar shuh shuh. Nga la kit nga jingjynjar baroh mo. Te ka daw ka ha nga te nga la rai beit ba ka arts te ka la dei beit ka career jong nga. Ba nga nang kham pyntbit, nga kham pyntbit kan. Ka la dei. Te U Blei u la kyrkhu kyrpang shisha mo ïa phi, u la ai ïa phi ka sap mo. Phi la lah ban kamai jakpoh da lade lade mo. Bad ban pynbiang kumta ha ïing sem. Phi la ïoh shisha ka jingkyrkhu dei na U Blei. Ba nyngkong te nga ainguh ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ïa nga hi. Uba ïalam ka lynti bad uba pyndap pynbiang ïa nga mo, jingdonkam jong nga baroh. Dei U Trai Kynrad. Phi leit pule ruh ne kumno ne? Em. Kam dei re ba nga leit pule. Ha ka jingshisha naduh ba dep 12, nga la thmu kan ba ngan leit ban pule mo, fine arts. Da ka jingthmu jong nga te nga ba ngan leit pule fine arts. Hynrei ha ka por ba nga dep nga 12, 2014 mo. Te Ka por ba dep 12 hajar 14 nga la mut ban leit kan, ban leit pule fine arts mo. Hynrei hangne ha state jong ngi kam don da. Kam don da ban pule fine arts, ka don tang hapoh Calcutta, Kerala. Te nga la mut ban leit, hynrei nga pyrkhat pat da nga leit nga marwei haduh Calcutta ne Kerala mo. Te nga hap pyrkhat kan, haba ngi ha ïing ha sem ngi jynjar mo, nga hap pyrkhat lang bad ïa ki para kan. Naduh kata ka por kan nga drop noh kan ka skul, nga sdang ban, nga sdang, nga trei shitom da lade. Ka dei beit kata ka self trained artist mo. Self trained artist, ym dei ba, ym dei re ba nga leit pyntbit hangno hangno. Hynrei ka dei beit naduh ba nga khleh rong, naduh ba ban mixing, naduh ban shading, naduh ban blending ïa color ruh kan. Ka dei beit ba nga learn. Ba nga dei beit. Nga draw ïa katu ka dur, nga learn. Nga draw ïa katu, nga learn. Ka long suki suki. Kam dei re ba nga da ïoh pura ka jinghikai mo. Dei ka dei ka jinghikai da lade da lade. Te Bah Ban, kaei pat ka khubor kaba phi don ban ai sha ki para samla jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi? Ka message ne ka kyrwoh kaba nga ai na bynta ki para samla mo. Ba ngin long kiba kheiñkor kan. Ïa shu buh da phi don kano kano ka jingstad ha phi mo. Haba ïadei bad ka sap kaba phi don, phi dei ban trei shitom bad phi dei ban minot. Bad kawei kaba nga buh nyngkong eh ka dei ba ngin ïeh ïa ki kam sngewbha, ngin minot ïa ki kam ïoh ja mo. Te kata ka dei ka message kaba nga ai para samla bad nga kwah ruh ba ngin kyntu ne ngin kyntiew ïa naduh ïa ki khynnah ba kino kino ki khynnah kiba don ïa ka sap ban draw ban ïa ki lah mo ban wan lane kum hangne kan ha shnong ha kumno kum shu buh beit ha kane ka area jong ngi kan. Nga lah mo ban kat i bor jong nga nga lah ban ai kan ban hikai ki. Ka jingthmu bad ka jingkwah ka jong nga ruh ba ngan kyntiew lang kan ïa kiwei. Ka thong kan ha ka mynsiem ka jong nga bad nga ju ïa kata ka kyntien mo ba ngan kyntiew ïa lade. Dei beit ba kata ka kyntien ba nga shait buh, ngan ïai suh thied ïa la ka jong ka sap haduh jingjop ïa nga ka ap. Te ka long kaba sngewtynnat shibun eh ban shong hangne ban ïakren bad phi mo. Te khublei shibun eh Bah Ban ïa ka por jong phi. Paralok nongpeit, nga ngeit ba phi la sngewtynnat ïa kane ka program jong ngi mynta ka sngi shaphang jong i Bah Banñiawkor Marbaniang, iba la pyndonkam hok ïa ka sap kaba U Blei u la ai ha i. Na ka DD Meghalaya, khublei shibun.